Kira you try ki para banget bat ki dia viewers. Mentang aku banbu kini kawai ka jingkali afi. Balai pim light luat nak ki pop. Hani kadau ayu bapi aile si aile yakiju sikiju ki pop. Kumju runga balak man ong ni. Balai bapi lak syakri u blame tapi lak sikiju sang. Daki arpau ki lai pau snam handrai pimdan kata ka jing lat lot ya mensim pimla ban duai pimla ban puli kot ba pimdan ka jing shine u blai kamdan ka jing pen pau nu blai piai sakut si sakut haju pilang kumju si kumju umdan ka jing per dan tentang lagi por pila that ban duai pila kham sniu nang kham sniu la poi man la jaitu snan ban duai ru kadau boleh iu kolong kumni pun naki Kristan bagi orang bagi dai ki Kristan pine keran ya jing sisa kidan hakaju ko ni ka jinglong patang khandit ki banang kiu nakawai ka jingat ka jingat pi upol utho asitinong room utaw wang ba ubanget ma ubahak un im da ka jingat ma wang unang ya im na ka jingat ka jingat kamot ba ka jingat juki kam dei ban sakut haju kadai manang kiu banang tengshan deka daw ayu ba pi sa haju pi sakut ju msung thu su thaw bat kanang hamjur man kata ka jing ban khia mani thu pi ka daw ka dei ha ka jingkala ka bomot jumpi pi kadau kadai haka jingkala ka bomot jungpi pinget ha uji sukres klam ka jingkala ka bomot bat pim sungok thu ru yang ni ka jingkala ka bomot ngan pensyai no ifi hang ngan pensyai no ifi pin sayo i balada pi sungok thu kat kum ka tin jung ublai hang ta pin sayo ya ta ka jingat ka basisha pi haka ni ka ngihabiat kat kum ka ni ka bible ka balong ka tin jung ublai bagi bahapa sedang jong ke gospel mau ka gospel ke gospel tong ini polis wa ka kata ka gospel bu na pipi ong ingat langit Jesus Christ pi ong hoot ngangat ngalet jing sang ngadan harta ka balang ngadan harta ka balang pi klim rei andala ya tenju ba andala ya kli ba piong sisang ang palanlut na kapop nani sisang adan kita kijing syate sako misang tajingat jangam sngok thu nakali piong ada puli kani ka bible na do kitab Genesis do jing penpau dan api kunang saya kata te mla ra sa opos nam pin adan haka balang ripat jupuli kani msok thu su thau e bato wadan api ki bala ada puli isi puli tang banya jobnya tang ban yun rekam dan ka jing tai ka mensim karan bai ta ka jing sha ya ta ndei bang ngana kwa ba pini ino e ka jing sha kadau ka long ba pingat khalam kala ka bomot pi kai ka gospel ka dei syapang uji sukres ngan puli fi ka gospel markas ka ong kumni kal nong baning kong thakat baning kong kong kani ka dei ka khubor ba bha syapang uji sukres ukun ublai syapang uji sukres ukun ublai tipila tep barok pitep ya ka gospel badai ka jing syayap jong uji sukres kadai ba uji sukres ulang ukun jong ublai kadai syapang ka jing syayap jong u ka jing tep maka jing mi pat jong u naki banyak kata kadai ka jing gospel bat ka gospel kali kumno ka palat lu ya ubriu ni pop namar dam dan pop dan kam yang gospel rei namar pa ubriu ula ha pop nak kata kata dan kam yang gospel dan kami uji sukres ami kini am kirukam tebu na perang jopi iba sudan hakini am kirukam bi kam pat yo uji sukres lara pila yo sisa uji sukres pila nget sha ka jingat jopi kanum sa haju kanum sa khallung man rei pinang ya kiu pin yo ru asin ba pila yo ya gospel ka basisa kan dan ka jingat lut ya pina ki pop am dang ba pisulat jingesan buon nak ibalik jingis sang tagi struggle kaju pop kaju sekaju umdan jing job lakalak benong ka pop jing jing bitar ka jing siap ding ka jing bamlak puli kot ba jing bamlak duai ka jing pek pornografi ka jing happy kam aurea ka jing le ka masturbation ka jing kwa berai ki bro pisa sakut aju nomor balai ki kam kala ka bomot sa tamatangin ya keren sa kai kata ka jing kala ka bomot pi habang ni ka bible haba shwaban wan uji sukres shwab un yalap ya ka gospel shwab uji sukres ong net hanga
ule amnu ui pa ya uyo anes nong pen baptis ban kala ka bumut ikipap ngin sai keren bahkan topet ko ongum ni gospel markas kal nang baning ko ongno kani kadai ka khubor ba bhasha phang u Jesus Christ u khun ublei kasdang kumba u Isaya unang thul paula tho ublei ulong ngan pha ya unong lam khtien hashwa jongpi ban pen kre lenti nakabenta jongpi sap shwa u pha shwa yo nong lam khtien Isaya wang shwa ban pha yo Jesus Christ un pha shwa yo nong lam khtien ban le no ban pen kre kalenti nakabenta jongpi hab don unong pen kre ule unong pen kre ha dan uba perta hakarisya pen kre ya kalenti nakabenta utrai pi shwa bu Jesus Christ non ya lap ya gospel u pha yo Yohanes nong pen baptis ban pen kre ban pen bet ya kata kalenti jong u banyat pen bet ya kalenti ya nakabenta jong u pha yo nong pen bet khat ka basau ko ong kum ta Yohanes ulawan syakarisya dakaba pen baptis bat yalap to pai no nakipop jong pi wong no to pai no nakipop jong pi bat to syak pen baptis ulaong ki briu bat ublei un mak no ikipop jong pi inang tak no bun ki briu ki banaka province jong ka Judea bat ka nong ba Jerusalem kilalat ban yo sngo yo Yohanes ki plai ki pop bat pen baptis ki hakawa Jordan pi ki daya plai ki pop teka kan ka jingkala ka bamut ka ba pha Jesus yo Yohanes tong petul ba bleu pha Yohanes kalong ban pen back inti ban kala ka bamut bat hang ni la ia plan ki pop bun sin ki baya lap an oniste kamlong powerful ka gospel ka ba fialap bat pi tu briu let biang ka ju namar ka blai pim kran bhai kan ka jingkala ka bamut ka jingkala ka bamut ka jingkala ka bamut kawan ka tin Greek metanoia kamut ban phai no neki pop ban phai no ni pop pi nang ni Yohanes yo shai ni wang kum taw Yohanes lawan syakarisya da ka pen baptis bat yalap tu phai no na ka pop joki bat tu syak ban pen baptis ni kong dan kam hai kan ni ka jingkala ka mut shwa ban pen baptis dan kam ka jing phai no ni pop bun na preng jong pi ki bala da pen baptis ru hari pimpai ni pop jongki pila ada pengam aku dari pisah kut haju namarba pi kelam semua tu ia ka jingkala ka bumut ia ban pai naki pop ndai tang nakawai ka pop pi haba ong kala ka bumut kam dai ba kala ka bumut naki general sense bun ki beri ki bayalak mata ki ong kala ka bumut bat pai Jesus Christ kim dimension banyak ka kata ka jingkala ka bumut pi ka jingkala ka bumut hak tien jong blai kalau ban kala ka bamut om tang nakawai ka pop ndrei naki babun ki pop snap ha naki babun ki pop hakat khat ka basau khat ka basan pi u anus om no ong bun ki briu naka province joka Judea bat ka nong ba Jerusalem kila lek ban yu sngow sha yu anis kila pla ya ki pop ndei tang kawai ka pop kila ya pla ya ki pop nadu ka jutang barem kadan ka jing pla pop pikiran ka jutang barem nadu ka plak pop kya plau tu rang bak lingdok hak bu ya khti tu ukun lang berat hak plar ya ka pop jung mahang ni ia ka jutang ka pertama kadang ka ju ka jing pla pop bun na pi ki beri ki buri ki pop pim plar pi shu ki gila yalap oh ngai na Jesus Christ wala syayap adeng nakal kadai ban ngai hari pi kami olak lut ki pop pi angat pi ongal jing sang ta pi mi olak lut pop dan na pedang jopi hapala let yalap ya gospel piam ayam tu kalau mi tiki umat ayam dari pilet biang syakaju apa pilet biang syakaju apa pitang syak ka jimitar pitang syak ka jing knyum pitang syak ka jing sosi pitang syak ka jing syapti bisa ka pono pun bisa nomor ba pi klam patpla ya kipop pi ka jing kala ka bamut ka dai nengkong am dai ban shus ngauram ni kipop dan kibri pile sukan pile aurea na pile nuti na pile pile pipet pornografi am pi klam kala ka bamut ndrei pi susngau kumno pi susngau babi ke ibo pile pi susngau sen ai ki brio ang ala babi ngal akum le tu i brio ndrei kam tu kam dei chi kala ka bamut fait u Judas udai ubala anget ya Jesus Christ ndrei undala le pop undala di Jesus Christ u klam u shu babi ka e ka bau di Jesus Christ u kam kala ka bamut pasya ushu babi ka jing babi pa pila pop kam dai lani ka tu ka jing yam jo pi pa pila le sniu yeno pila kum babi pila ka tu kam dai ka jing kala ka bumot pila yam ru
kam dei ka jing kala ka mut ka jing kala ka ba mut ka ba pisha pi di ban smok thu ba ka pop ka ba phile ka dei ning kong yo ble kala ban long ba pi le si pi pi penjat yanu ma ha pi penjat ya ka jing long sakti jong inu khna kan thai ngakran ba ni ani pi im aurea ma apa dem samla pi im aurea pi susngau babi namar ba pi susngau le ran ba pi la jat ya ka jing long sakti lani pi susngau babi ba pi le ran ba pi pen le ran ki kimi ki pa han rei pimpat pen ya kan du ya kan ka pop jong pi lani pi pet klim jaklian ni pi le kanu empat pendu pat ya kan ka pop jong pi bat try ngale pop ya mi ko pa ning kong do pi haba tu ukun sarang aurea uang ngale la pop ya mi ko pa bat ya ka benang pi bat cha benang uang wala le pop ya mi ko pa bat cha ka benang usngo tu mlei bu le pop hibri em aurea em kun sarang aurea tu pen par ndre uang ngala le pop ya mi ko pa bat ya ki benang de hang ta haba usngo tu ya kata kawan ka jing pelai dia haba pi sngow tu baka pop jong pi le persyak yo kupau bah benang mau badan ha benang yo blai hi pi le persyak yo blai dia hanta pi la penia kenduk do mensi maku dia hanta pi la sngow tu ya jing kala ka bobot kam kut tang kata kam kut tang balapan kenduk ya pop jong fi handrai ukun sarang aurea ulet pai no su kupa ulet pai no kam dei tang bu so tu wong nam let pai ulet pai u pendam red pi u pla wong kopa ngala le pop ya me bat ya ka benang ngala le pop su tu pi tika jingkel aka bomut basisha ka dei ha bala pen kendu ifi kini ki pop ki bo pile mdei tang ka wei ki bo bun ki pop bat pilet ban pla ki pop hang ni ki bri ki pla yo non des no pen bok des piap dan pla ya ki tu ki pop piap ban kala ka bomut ban pai no ni ki pop dei kata hatu pila ju pla ki pop hatu ki pop aurea ki ba pila jule ki pop klem ki bala chule ma lani ki jing top ki jing syukur ki jing team ki jing tu ki jing penyap ka jing pop jong ka jing penhap khun ma ki pun ba ki pop mo ki jing bisni ki jing puhin ki jing bom ko ngu ki mi ki pa le se pi ongam dan pop mre pi da du dang ret pi la sai la ki mi ki pa hatu pi la juan pla mo ki ta ki pop pi la wan pan tukut mo ki ta ki pop pi gadan kam ka confession ru ka confession of sins ne kata ka jing plai ki pop ndai tang ka wei mdei kendai ki babun kadai kadan particular ka jing kala ka bamut pasha kadai ba ublei wa ban penya kendu ipi ka wei hadin ka pop mdei tang ka wei hawei ka din ka pop kad long kat kum ka tin jong ublei pi haka pin i bat haka kitab jong kikam ki apostol ru pinapet kal nong ka bakhat khandai khat pra du arpho pinapet tu pinlap ba kibriu kidaya plano ya kita ki jingle joki kita ki pop joki kawai hadin kawai mdei ra da yu mdei tang bagi pla kidaya wan ban thang no balaong pindapet ni ong kakam ki apostol kal no bakhat khandai ko ong ki babun na ki banget kidaya wan kidaya pla haka ba pau ko kidaya kidapan pau ya ka ba kila le mdei tang ka ba kawai ka ba la le kila le fi nak tahu nak no ki babun ki bajule mentor ki lawan lam lang kita ki kitab ki barok batang ki ahmad upat ba ki lai khen lang ka dor ki kitab bar jingkan joki kalong ko basau po ajar teli ki sebai rupa hagani ga rukam ka tin jung utrai kala ya saprang bat kana klan kanang roi ma de hangta hawa ki plai ka pop ki dawan dei tang ban pla ban ong i no sendan da si dan fi ki ban le mentor ma file kenya krem file witchcraft file ki ai barok khat pidan kam banda pla bat i no ban pan pa ta ka jing kala ka bomot sha kala ban long ka pop jing pen hap khun kala ban long ki ai kam aurea kala ban long ki jing ko abrai kala on jing pek pornography kala specific kali ban long ka wei hadin ka wei kidaya pla ki ta ki jingle jom ki haki apostol kidaya pla ka basai no pila ju pla mo ini ki pop ka basai pinpet na ka kitab u jacob ru gaju pinpet na ke kitab u Jacob ru kalau nong ka basan ka khat ka ban ri khat ri ka sai bang ni kom no kom namar kata tu ya pla ya laki pop ndai tang ya ka wei ka pop ya laki pop iwei pat pet pira plan am haki briu nong fi khanang ba an pen khia epi ka jingduai jo ubriu bahap ka dan bor ka pra pila ju plan em gi pop misra ki briu ha ka jutang barem ki de pla ha tu u rang ba lingdo mantaru ki dan ki briu ki bla pen sle
jong ublay ki badan yu men sim khut ki ba na do ka por jong yo anes nong pen baptis ki da apply ki pop dari pi buri ki pop mot pimpat kot jing mot ban i la tapi dang le ran man apply ki pop pimpat kot jing mot ban i de kata pi sa kot sau post nem ya kot sut ka pop ko abrai ka put ka pornography ka to jing pet film jaklia la ni ka masturbation ka bale aurea ka mat la jong la ni ka bayale aurea ki ri la kwa te ban la kot dari pimpat pimpat yu day entak nda pila plang nam balai nga ong yakani ngi jupen le yakani ka jing plapop ni dan hakani ka jayau center man la ka singi satjan ki bri ki wan man la singi utra ki wan man takila ayok la do ki dan ki bala im ha kam nuti ki dan ki ba im ha kam klim pun ba ngi dai i ba ki la do namar balai ki sngo thu abang ya lap yakani ki a plano i kita ki pop ngi da pen tekut la da kadan ka pop area ni ong to plano bat ngi da yalam haka jing dua yang try to nget how Jesus Christ kila wan habangi dan yang mensim khut namar gadan ka ikhtiar ka bo habagi pla ni pen be ru ki mensim baman pim lak dut namar ba haba pile pop ki dan seki mensim baman ko bagi da pen le janai kan ida be no itu ki mensim baman ki da yok lak dut kim julek syu ya kaju ki dan ki ba di secret ki bawan ki ba sakut secret ki wan bagi pla ni pen tekut ka dalam specific take ya ka pop ka bepidan bat lagi pelang tak kila like lut ngan ni gitu kiba pet gitu kiba ayu kiba bun kila like lut kin comment serta kim le syu gidan kiba pet film jakria kim le syu kiba sakut ka pop g le si le ka ju pop g kila lut mentang dan diba le free fire ni ki ibarat kiba wan kila lut ni dapen play ki pop bat ni dapen be sendan ni gitu kimen simpaman fi kita yawan play ki pop how you honest nang pen baptis ti kata ka deka jingkla ka bomot bat ki sangat yo ya ka gospel pai wat uji sukres u ya lap hai ka jingkla ka bomot pipet ka gospel Markus kalau nong ka baning kong takhat ka bakhat san uji sukres uang kumno uang kapor ka badai ka lapoi ulong ka hima ublai ka lahajan tu pai no ni ki pop haka way pat ka version ka ong tu plan confess your sins repent hani uang tu pai no neki pop bat ngek ya ka kubor wa ba haba pi kelak reply ki pop pi pai neki pop pi ngek ya ka gospel deng ta ka dan kabor mereka jingat kelam ka jingle kalong ka bayap ba pi ngek how Jesus Christ nei pi kam i ki pop ta ka daw pi let ka jing sang pi bam ka try halor ka pop but sau post nam bila alat ka jing sang san post nam pi sakut ban duai briut upimla ban puli kot ba upimla pi siap ting pim dan ka jingat ba syatan na kata-kata tu yo sngow no ikani ka gospel ka bisya ka jingkala ka bomut bisya ka dai tak nda pilakut jingmut bangan plal kini ki bangale ka bari ngan pen paul sabar ha ka basyai ngan pen kediak no ngan nget ha ka gospel ba pihak ban nget ha ka gospel entang ka jing palapop ngan nget ha ka gospel ngalak pen kenduk du blai bangal ale persya yu kpa ba banang ngan wan ban dam krop yu ngan wan ban yo kata ka jinglat lut dehang ta ba piyo sisya ya ka gospel ka bisya dehang ta piyo ka jinglat lut dehang ta pin sai i ba pin sa yo lat lut kaba ar hadien ba pila kala ka bomut kan ma ba tai ba kan dai ban pen baptis sefi hadien ba pilai plai kini pop pila ngat ya gospel kadan kam ya jing pen baptis hak kam dai tangka dak ka jing pen baptis ngat sabu iki video ni pek end screen ngan sabu iki video jong ka jing pen baptis ba ki breu ki bagi pen baptis ki mi itu ki men simpam manru kidan ka jing lat lut ngan pamdan bayalak basu ka gospel ndala pila dap kala ka bamut wat lit sakut tu dan ki breu ki ba sakut tu kem trek pen baptis kim kop yo krispi ka jing pen baptis ka dai ba pikop no yo kris pikop ya hak jong blai gospel Matias nang balai khat san Jesus Christ ong to syak ngi to syak yang ban pen baptis nomor ka dai yang ngi ban kop ya hak jong blai tu pila kop ne am ka hak kum blai ka jing pen baptis kam dai tang barung syak balang kam dai kata kam dai kam tho e kat kran nak kam ki apostol ar lai pupra ka ong tu pin kala ka bamut bat an pen baptis ya pi uwai pa wai haka kerteng jong Jesus Christ ban yo ma ya ki pop pat pin yo diang jing ai mun sim khut fi haba pilet ka jing pan baptis pi rong syaka ta jing yap jong Jesus Christ city nong room nang bandri pi rong syaka ta jing yap jong Jesus Christ pilet sanar ya to pop ka barim pilet ka jing yap jong Jesus Christ pilet ka jing tap pi mi pat ko mubri bertemai tin jong blai puli nang city nong room kal nang baning kong that bandri
Bat ang takai tu kat kaban riu ang bahaka jing pen baptis la saknar ya tau beri wa teman jong fi gitu balak pla pila i saknar sunan ke jing hau beri wa teman bat ang ta slide no ikut ka mat jong pop haka jing pen baptis kadan ka jing slide dan ki beri masan mi ki ong ni ngaso sting ngaso like lui haka jing pen baptis bun ki batai ni batai start ka jing pen baptis pi kampat let hiru kumno pila man batai ka ka ba pi kampat tre man le pi su batai tang na theology tang na kli pimpat le yal di pinum yasno kini ki balak le ki balak dan ka saki ka jing pla ai kata bikin batai hanai pi ki batai klam ka jingle anong fi batai ya urus gola sukan pi ong bau tiang dari pimpat bam ko no pila ban batai pila le sedal di pila le ban pangam se baptit zu pila le se ban pla pop ko ma pla kini ki beri pila le se pila dan se ka saki ba pila lut ni ki pop la da pila lut pin chulur ban keren ba dewan kala ka bu naki specific sins mau fika jing pen baptis kadan kam hadin ka jing kala kamot kabalai piok pediang ni umen sim kut na kata dau piok bangala kala ka bamot ru pikam pen baptis pi sakut haju ke ka ministry jong pikam guru mar boleh ublei kumno un ai pi ka ministry apa pimpan kongu ya kata le se kene pi terang ban le ka ministry kum baki wei ki le da ka bor jong boleh ri pim dan bor na mar pi kam pat le tap tu beri teman pi su ibang ni ki wei ban le ri pi LD pi kam le pi kampat ko ngu kan ma pinum la ban jam ka jingat ka dei ba pinap jam na kawai ka jingat hadin pila kala kamut pila ngat pihap ngat lu bari ban pen baptis pi pihap pan ko ngu ru nang ta pin sai i kan dan ka bor pihap yo yu priang yu men sim ba khut te ka jing kala ka ba mot kam dei tang sisin hoi ha ba pila kala ka ba mot shisha pila pen baptis la biang da pila kala ba mot shisha sisin la le pen baptis ndai pila kop yu kres ndai ka jing kala ka ba mot ka dei ban long man ka por la da pi ya like mo ka jing le pop mau fi tangki bo fi kum keren bakla ka dei bo le pop plan piap ya pra para banget hi pi judan em ha kata ka jing ya pra para banget hi ne pi le jing ya sang bu ri i pop pi abam jing khoi trai klam bat ka pop no kalong ka bo mesau man re la pi dan ha ka kan hun ka ba ki apostol ki dan no ka ba ki apla pop pi awan la da pi le kanu no pi la plan of para banget pi ada pi ka kia pi ka men sim jonga man neng akum le pop kadan kata pop rodok apla no ya duai no pentukut no takadau jakob ong tu ya pla para banget ya ki pop ya pi para banget hi hapadang para banget pi ji pla pop pi dan em kan ni kajing pla pop ne pi le ran sukan pi kum ha ka pop klim pop auria pim dan hang nu ban tu pila ju plan em para banget pi ong alisi para banget kan plan ini ka pop penduai senta jong haba penduai sya ka bor jong boleh kawan ka pentukut no pio ka jing kia ka men sim ka yo ka jing lat lu ba pio ka jing ma ai no blai de hang ta pi yada pim le su yo to ka pop ba ta pi sedang ban im ka jing im ga ba khut ka jing duai hari pi buri itu pop platang itu i pop barit te bang adi sekret bang abam raja bang khoi ni kita te baro te banun plan ri gitu pop ki bari te ki ba pi so le ran man tep ri kan mau hak akhir ka si ublei la da pim plai ti wei pi wei pop sa pen pa ha ka ba shai ba hang ta le pi le ran man pla para bri mdai ban chu pla ku ma kan ban chu that rong ka ta ya jing pla tu ba penduai kan bon yo penduai pi bodan ka ikhtiar ka bon pi le ran de ban pla wat mut ha ka ta ka si akhir ka si ban buri ka pop jong pi ka ka ba le ka bari sa pen pa ha pen pa ha ba pa baru ublei sa yang sa pen pa le pi ta por no king am itu pi ki ba le kam sniu kam ba man namar balai haba pim plai pop pin yai le she le ju pan kan mau setan un accuse balai ha ka sing jing sharp no accuse kanan ka jing pan ram kat kum ka jing Jesus Christ kat kum ka gospel Jesus Christ sa batai sa pan paul itai pop te balai pile ran man plai ki pop one shaki prayer center para banget ngong viewers ngatip pia pun yang hoi teng amla ban sim namar daki spa ki beri ko pun mud dur marwai takadang ya penlong senran mentang ya penlong niam su ikibri modur ngamar wai si spa mut kibri hala se ban shim fun soba ngapan mak afi dan ki fun ngayele ban fun bat ngayele ban shim ki fun ban fun ringa mga wai ubri takadang ang one piece prayer center da pikwa one shani sapo jayao lan sunlin kadan ka jaka bagi penduai pen plapop ifi bun kibri kila ewan kila lat lut ni pop min penle sunan ya jing plapop min penle jing pen baptis min pen hikai fi ka ketin jom blai
sakawai balai film lat lut ya ka pop dan ki bekir ki gila dap kala ka bumut la pla la lat lut la dap baptis ki muan shu shi jing sakri ktin jong blai ko ong kumi ko ong tu wat pep pina ka jing ya sang lang ki riu khu sngap ha city ki habru pau khat ba arpusan wat ya pep na ka jing ya sang lang ki riu khu ha ba pia sakri bat ki balai pla pop bagi balai yo pen baptis sumun sim ba khu kadan ka bor jong blai karan ka ding jong blai pio sngo nak tin jong blai pinak kiu nak wai ka jing long sim chawai jing long sim takadau pi1 biang hadin piong taktan piong basan ngala da pla ka pok pi la da pes ngale pok biang tang ong pija sai pim jiwan shu ka jing sakri pi kam la pi pum lo pin sakri maroi lani let ha kita ki baya lat lut lang nak pop ngam ong wan tang sangan rei yet ya kita ki bri ki bala lat lut ki pop ki bari ki ru khu ki rekut kita ki bala kop ya ka hak jong boleh ngim khut da ka hak la dingi khot da ka hak jong boleh wada ba pi syakri lang mat ki kadan ka ding jong men simu kadan ka bor pi ayot ban bam ji khoi try lang mat lang ka singi try ngaya wer ni piru wan ada pi dan pi lat lut pi sa ajan wan ini pen be men sim baman ini pen plai ki pop ini pen duai ha ka kerteng jong Jesus finyo ka ta jingat ka ba shisha dan ki baong dan ka por tentang ba pi pla hau tribe ka biang ribun sin pi dan kam ki ban pen be mesim ba mana tribe wai ka ikhtiar te ki bri jong boleh yu pa yu ones nang pen baptis boleh yu pa ki apostol boleh yu pa ki para bangat banyak pla hi la pi ong pla tang haldi hi bun ki balik haldi ki mlat lut re ba pi pen pau sunan ki bri ko pen kut sunan ka pen jak sunan di ketu jing lek ran ki pen jak ya ka pen ran bah ba pi sedang banyo sa ka jing pen baptis pi pedang sumen sim ba khut pi sang syakri ba kita ki ru khut ngam pi kabaman umyo jaka utu sing ku bakerhu namar sing ulek no trong ban penyap iwe dang ta piyo ka jinglat do dang ta ngakren ni da ka jingan no tongan penduai no fi ni kapor lada fi pek naka jing jong fi lang ba ka tv jong fi lang ba ki phone jong fi shong ni ang penduai fi menta ong trai ji subu it plai kini kapor trai ji subu ko ngawan khmat jong mi trai ji subu kodor nga plan ki pop ong try nga nget try ji suma malong o ji suma de khun jong ble ong nget ba mala syayap aga ding phna calvary na man tagi pop jong nga nget la sa nar gi ti jong mi la pen sum ya ka krong jong mi la pen phang pan snget sya ya mi lai try ji su ba kodor la pen khut ya mi try ji su halor ka ding phna calvary na man pop jong mem sim la le ran la that teng kren ya ka pop try ji su hami try mala long ka jingle ran nam ta jonga namar kata-kata ngar ngonom le ran ngan plan ikini ki pop specific iwe orang plan rafidan ka pop aurea orang pla sabar orang ngala le pop ya mi persyak ngala le aurea begini ki kentai mani begini ki sinrang ne mo bat ki ai ngala le aurea orang plan ka pop orang ngala pek ya kan ka pop film jaklia ka pop pornografi ngala pek ngala penhak kun jisu plal kita ngala talk ngala syukur ngala klim ngala currency ngala le persyak imai ngala satla kok ngu puli ketinjong me plal kini ka wei kadin ki wei pop bara pai pla kedua nang ni ong try ha ka kertang jong mi ngapen tekut no kini ki pop ki ba pla try ngap hukum kini ki mensim baman kin mi no na fi ngakran ya ka jinglat lut pi sngaw ya ka bor ka ikhtiar mar keren nang ni na youtube ru ka dong bet ngak kadang ka bor jong mensim ba khut ngak pen tekut no ini ki pop ngapen tekut ya ka legal right kata ko hap long try jong pi ha ka do no jong pi hukum kin kan riak no sistem dan release ya ka grip hukum kin mi no ki mensim baman ha ka kertang jong Jesus Christ banana ngapen tekut mata ka tu jing di secret ngapen tekut ka tu pek pornography ngapan tekut ketua aurea ngapan tekut hukum kita gimen simbam nan mino akartan jong Jesus ngari list ya grip ngakran ya ka bor jong mensim khoi ngam kran fi kentin jali jem ngapan pau ka bor jong mensim khoi kata ka jingmi pat maka jinget jong fi kan long sisa ka jinget hu Jesus long balak lut ni hip hop long balak lut ni kitu jingkerni hu kuai o dumau secret biri ka kiat ka klaim ka aurea long balak lut akartan jong Jesus ha ka kerteng ngadumak imen simbaman hukum kin kan riak mata pediang fi Jesus pediang ni men simbakut khat ang wan men simbakut wan Jesus Christ wan no men simbakut pelat lut yana haka kerteng jong Jesus Christ wan Nazareth amen haleluya ti lara pikwa sisa mania kendu ini nama tentang imiok man shimi ki fun jong fi to wan shaki prayer santa jingi haka jayau lans no lien kadan ni kli sisat jana do shipau ha do janmit nan mo hadun ri nyo baji kan pinang wan prabaji kadang pli kidan ki nong penduai tu ngadan do ar
arsyitang namar ba ngahapan let syai ki kam ki jam ki dan skiwai nang penduai bat hakasi utrai pat na adu khatwai syitang ni lapli haka jayau lans no len so bhawan pinyo la lut ni gi pop pinyo ka jing em ga bathmai pinyo ya kata pinum sakut syu sajuk le si menta sau pos nam pila sakut rengang net nya kren da jinget ni ba pin sayo la lut pinyo plak away ka pop hadin ka wai pin long usyakri jong blengi tri nu ipi ka jing penlong senran ba pin nang la ban duai ki wai pin la ban dan ka purpose pin la ban bek suit ma piru pin la ban pen kia ki ba pang ru bat ki ba pang ki ba syutam ru wan ra si prayer santang ini duai haka kerteng jong Jesus Christ banana so ba da like ni ka video da share da subscribe but da hit itu notification button nga ishan swear nakanika overflowing life discipleship ai kublai sin pat yaro yau try